Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahanyo Trap Integrated Territorial Organization mentakasngi kakhat sauterik ubnai kelalingkot arhajar arpulai kalapan scam ya kinongkit kam jongka hakisnat trekam betmai kenartiang mensengat bat nongrem bamthong haga jingalang gabalalong hanartiang hagani kasngi lapan scam ya kidkhot betmai da presiden barangba jongka seng uba donbok dakhar haba ajing keren hagani kasngi uba donbok ulakin thoru halor ka sensar ka khadar hajilna da ka baong bala da ki pajba ki dang ngop bat ki dang jet da ki deng ki se bat ki mau ka lawai jong ka jat benreu kan kut sendon ula ongru ba ki don ki bakin tho ba ka kala poi harendang jong ka jat benreu henrei kat kum ka jingyo i jong u ka kala dep tap hadu hakle namar kat sabapai bon satang ki jing sneu halor ki bakin tho ya ka hito uba donbok ulapan pai tin da ka baong ba kwa banya bamlang bat ki reu beman lani ban bam ya ka hok ki pateng ban wan Hakan nongrim jaga jinglai doj ka hok bat jing syakri ngasno sarong ban syakri ya kari bat ki paradok parasnam bat ngakloi ban ai tilot wat lada day ban jajing ba sispasha ka jing sitok naga benta ban yada ya lagari Klem kano ka jing benyo ne jing babe pangila ong man ko por sa ko por umle ki ong ba mi persa ngin poi sa thle mi na thle ngin krawat ngin le sa thle ngin tiang ai ro bre ka jing si ha ngin kren bet tada ka sarkar ka de ban snap ka haban snap wat ye ka casino ro pet men khani ki bang men sisngi ka dang poi ki sithi ba ong in penduk pendam ya kata ka kasino lingba ka ordinance ngam persai pi ba hang tu kala tho chai taset instruction ka bomut tu taxation minister usu saham udang sumudur henry taxation minister kumno ula ban ai ordar mu kumno ula ban batai stat mu henry ke benlek ke kabinet ke de jingerai bro khoi kumno simet ula ban lek stat kan ka pau sai ba nang ni sikmat la da ngidang ngap ngidang bit ngidang jit hi dikilun di mau dikidiang diset ta komut kalawai ke jong pi kalawai ke jonga jong ki khon ki pateng komut ngi kumbangi senyong katu ka senduk umdei tu su stang jingyale endrei katu kan pengkret ba kejek bendeu jungi sukhen bet lakut kalapoi bet hagatmia bro ki om ba ko kalapoi hendang harendang endrei ngana ong ko kala detap ngi adu akhli menta ngila su kumbagi ring mensiam namar ba kat sebab hai stang ke jing sneu sudah bun sen ki ong bali phi kren persat ngana su ong betang awai ngana mi kwa ban ya bamla bat kiriu po bat kiriu baman ngampa ban bam nang benta ka hok jong ke pateng ki banwan ladangi ngi kersum hagani takan mau ba hagawai kasi ka hito kan sa ai ta ka jubab ko bakho de ka sen bendeu ta ka baong hai kintian penat banghi lani cakwa kata kadi ka krowo ka banghi kwa ban sai ba hidai ban nadu mata kasi hidai ban stho ba lada pi i chi sai ka ti ya kata ka ri ba ka sai bendeu hidai ban i nadu klong snam ba wan nom gon ba pi marwai pinum la ban sandor ya kalawai henrengan ong gumni wei breu umla ban sandor ya kalawai henrei wei breu umla ban sedang ban sandor ya ka imlang salang jong ka jendreng tang pun ki basok bakla ya ka hito ki ong ba kumno kanot ban keren ban ong ban yala persat election nganam si ong ya ki na ka por support ngi arab ide ki presiko nganam ka thau than ba ngangi ngi de taw seng halak Hindai gidei kiseng penborlang, beleng orang seng penborlang, lada kentin nang wai orang pressure group, gila dei lupa kiseng kiban penbor, gila ada kawan sekano ka kenhun lada kano ka parti ru, hapo kano ka sarkar, kahito ka kan yang hakal yang
persyak kan som kalian persyak kenang ba kalawai kan im andeng ingin delayo ginong sinsar kiba kuat kiba suba hanta ka hitoi suki kan sajai bat kajai bendrio kan saim terlada ki nong sinsar hi kile ben bor ye kri kajai bendrio ngi ki kon samla kari nginum ran re injale dai kenang bangin poi sakathong kata kadai ka korwo ka basai sakajat bendrio hi nabar kabenta ya kilawai tadi the be kasnam ru manse nya haban ai na benta kadau ba hi kabangi ye tengah sngu sorong ba masngu da kemen sisa padi i ya ki parado persnam ki jongi ki badon hagen ni ka thai